Mudur pi ong ki breu ha kasnam kat pra kandai peu breu unher ha kasun beneng. Ki breu kam dai tambah kir ke henry ki ong kat dai persya e kamariang. Ne kasun beneng gadai tang jong kisim. Bat kata ru au disembar kat nyau trik ci jar kandai spalai hai jaka ba jar jar. Bakar tengka Kitty Hawk. North Carolina USA armut ki sipara. Ki pinsisha baka pertei ka bakala. Kene kam dai tang ka history. Kadai ka story jong ka jinget jingrem jingkermen bajuat. Bat ka thong bakantaj banyap. Lakaya Wilbur Bright hau kapra entrepreneur or Wile Bright house nam kapra nyepaway Hadeton Ohio United States kimlong kibaru spa kimlong ruke engineer kim jule skuru Shaki University ki penyaj ka dukan repair bicycle Hadeton ki brio bahika ya ubri ban hair ki basi sen ki ba fix ki te yar ba puncture ka bicycle hynrei na du dang rit ki don ka jinglong ba compare ki ai jingli ya Baroh house nam kapra nyepopra ukpa ki ura ya kecing lekai helikopter barit basna dai rubber ban ita jing lekai bet isimbai hapo kajing mutjongki house nam kat pra kendai punreu German aviation pioneer bakar tengu auto lailental uya papadeng glider experiment ha ka jaka jong kajing ting kaneka news ka penlong ye ki ban mat benya shushu sepang glider Wilbur Wong ladaki wei kila ban glide ban kontrol ka flight ru kalong possible hapadeng kasnam kat pra kendai punreu hadu kat pra kendai ki pule kumno baki sim ki her kumno ka yat kala air ki fail experiment ki breu ki ong baki long babet arngut kirang ba ha Ohio yang ha kamadan bat pet ki sim kum ki kena school kisnong ki ong baki long ki balang ber hynrei ka history pat ka sim benta ha kane house nam je jar kan dai spa ki le Kitty Hawk North Carolina ka jingkali ka long balai hangta kala air baklan ka kendau bajam kalong biang la ka crash ki breu beduna ban reki ben ki Kishnai ke glider banengkong result fail. House nam jar kan tais pa iwepat ke glider baar kataru fail. Wilbur ulas ngadu jingkermen kapisa kala duna ke confidence kala sedang banki. Ban kerene ke jingsha ki don ki por baki lemut ban quit. Hynrei ke jaka ban yam ki le ke air ke ba kamnyar ban shem ki ai jingkeli ke calculation la jong. House nam jar kan tais pa ar kishna da ke wepat ke glider da ke ba control ke ba kambiang. Kaddu ke terekam kampat hair Hynrei ke kambiang ban gliding control kane de ke turning point jong ke history house nam chi jar knes pa lai bon na ki scientist ki le thulapa bakalong ke bom la ban long ye ki bre ban snai ki jat ban hair ha ki sun beneng ha ki shis pa snem ki kubor ki kinta ye ki wright brother ki expert kirke Hynrei ka ba jar jar hai dukan jong ki Hadeton ki snai ke air ke ba kham ima ka power airplane engine. Omdon ki company bayarap iki kishna dala dehi. Failure hadin ka failure Hynrei ka jingkermen ka don jingim. Ka step jang khatnya tarik disembar cijar kena spalai. Hak Kitty Hawk North Carolina. Kal air bakriat ka dawlo nong batali klem ki media klem ki nong ajingero. While utia yala deha ka fragile machine bakar tingka wright flyer. Ka engine ka sawa bat hangta ka plane ka ra yala de na ka kendau. Ka por ka day kat ar second. Haka jing-jingan ka basis pa arpapot Wilbur open hair de but sausin ka successful flight haka tagasngi kata ka de ka por kam de ka bapakala tanya ka jing hair Hynrei ka jinge brio what adin uci jar kan dai spa lai bon na ki brio Amerika kim nge iki ka France ka nge nengkong iki but adin kata baka partheru ka nge ya ka jing start jungki mudur snai ka flight house nam ci jar kan dai spa lai but tat hadu ci jar kan dai spa sanru ki brio kidang onghi ngin yapet Hynrei suki pasuki ke jing shnaga kio kam klan banya ke jing artatin. Kane kam day tang ki story jong ki tarik. Hynrei ka day ka story jong pi. Kim don ki degree ka pisa ni ki bakar shan ni ki. Hynrei ki don ni ke jing yasha wat bina discipline bat ke jingit. Ki proof ya ka way ke jing yasha the people who change the world are not the loudest. They are the most persistent. Menta ki airplane ki herman la ki second. Hynrei man la ki flight kira ya ka way ke message. Ki arngut ki shipara shi sen ki kentaj ban pediang ya ke impossible. Ladakin dala sengap ya ke jingting wat hadu mentaruk tharai umpat lai ban her. Te ke liya lade ke ega Kitty Hawk jongpi. Ke ega ta thong baki wei ki yar ki ken mau. Every great dream look foolish until it leaves the ground. Kasun beneng kam lade jong ke sim shi yunom. Bat ka lawe jong piru kam de jong ke jingting. Her yala ka jong kelenti. Lada kum kini ke story ki ai men pi ka like share ba subscribe jong pi kamut shibon yanga. Thank you for believing in meaningful stories. Kublai shibon, stay strong, stay focused and stay blessed.